aga kerjang ukpa baru kun baru mensim bakoi. Kajinya ye jong utrai jong ye Yesus Kristus berkajinya ye jong ublay. Lem berkajinya slok jong mensim bakoi kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat biru. Tingnya lumlang hang ni. Hakane kejan mid. Menkerpat no try Jesu bun yada yangi. Nakane kejing pang. Kabaka patai baro kawai. Kayo mat ya kane kejing sosi. Hakane kamas bakoi kidon ru kejing temu. Kiba kimen kipara jungi kipta ingi ban duai na ka benta jungki. Don kiba kerpat ingi ban duai na ka benta ka jingkoi jungi Father John Matthew ibadai parish priest jong ka light kor. I kandi himyota I kerpat ingi bingin duai na ka benta ka jingkoi jingkia jungi kiba hing hasem jungi badru kamtam na ka benta imei jungi ban le operation hakine kisingi ban wan. Ngi duai ru na ka benta ka ying kasem jong ikong risuk war. Ngi duai ru na ka benta ka jingkoi jingkia jong ka ying kasem jong ikong yarilin toti. Badru na ka benta ka ying kasem jong I bayola rabon. Rengkat berkini ki jing temu baik men ki para jungi kelak pha ingi bingin duai ngiru shimet ngin truai kena kemas kumbang ong mene na ka benta ka jingkoi ki jingkia. Menta tungin ya kubur bangin long ki nong pop kenang bangin long ki balak krek ban lek niam ya ka jing maya bakoi. Nga pla hau blei badon bor baro badapi komen ko para bangalale pop shibun da ka jing berkat badaki ktien da ki kam badaki jing lek let da ka jing lek palat jonga da ka jing lek palat jonga da ka jing lek palat bakrau jonga namar ka chang kerpal ya kamaria bakoi kabaya isa ka thai suti ya ki angel badya ki rukhoi badya pi komen ko para banduai na ka benta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro inis ne yangi badan dalam mati ki pop jungi un yalam yangi sha ka jing em bam jukod. Duai kokpa melahikai yangi ban job yaki pop jongi da ka jing duai ka jing len lade bat ki kam isnai habangit lot nengi sngot lor mensim ai bangin syania lot ha ka jing bat ka bor jongme ni pan ya kane do try jongi Jesu Christ ukon jongme uba em bat basin sharan kat bat me ban mensim bakoi we ublay junom la junom. Amen. Kajing pule na ke kitab Hosea na itu lupa.
ngakwa ya kejing ich bon kejing knya ale yang nyelek pai shau try namar ulapatar yengi ba undup penkot yengi ulapen mong yengi hendrai unsa span ya kejin mong jongi hadin arsngi unsa pen imbiang yengi hakasngi balai unsa pen mipat yengi bangindup im hakmat jongu dongin tip jongin duriau ting ban tip yau try kejingwan jongu kalong kabetikna kum ka step hringam unsa wan shangi kum uslam per ubaai ya ka kendau ngan le ayu bat phi ko ipiang ngan le ayu bat phi ko juda ka jing jong phi kalong kum ulo kendau men step kum ka jer ka basu ja langai kloilan je kum cha ngala thli yaki daki nong itu lupa ngala penjam yaki daki kitin ka sentur jonga bat ka jing bishar jonga nga kami kum ka jing shai naba ngakwa ya ka jing ich bun ya ka jing knya ka jing tip yang ublai ban ki jing knya thang ka kitin jong try Kasam san away kanambar nyau spot like opera nyau spot like opera Andai tu skor ke sur jong try. You try, who praise Jesus, enjoy pans ngap ka gospel jongu. Try undon ringkat bat pi Ringkat bat piro ka jing pen banana ka gospel bakuit kat kum ulukas kaburom ane. Ujisu la kren ya kane ka farshi ha ki breu ki ba ken ya la de ki ba hok bat ki ma ibein ya ki weipat arngut ki breu ki la lek ki sha ka temple banduai wei la long u farsi
bat utau wei pat nong lum khajana u farisi ula yang barula duai kumne halade ko blei nga ngu eme bangam long kum ki wei pat ki briu ki nong kni ijubor ki bam hok ki nong klim ne kumbalong une unong lum khajana nga sha jing it arsen shitayo ban nga ai ya ka banta na ka shipho na ka jinyo jonga henrei unong lum khajana da ka bayang sha jangai klem danut wat ban khmit yala ki khmat shabneng ulatit yala ka shadem uong ablei do is nei yanga unong pop ngaong api bau neu briu ulalek pai shalayeng bolapan kesan ban yau to weipat naba jar ubapan kraw wilade an sapan red bat yau bapan red yalade an sapan kraw ka gospel jong try Virginia ro eme ko Chris. ngam tip ngalai tu on MP yakne ka wei ki jinya tu khana sipang utu scientist ubas ngo ila de bang ulong ubas tatam ha ka prathai ulas tat hadu kata hadu ba unut ban kop wat yo bleiru ti sisin ka jinya tu khana ka ong ba kat ba udang shna jin shna ublei wan pau ha u but new scientists usdang ban ong yo blei ong ko blei belei mi wan hang ne ngim don kam shu yame namar pek na dong sedong mentang ngila ban shna ngila ban shna ki aeroplane ngila ban shna ki kali ngila ban shna na dong sedong wat yo briuru ngila ban shna wong ngim don kam shu yame na kata ka dau wat nom pen wit shu yangi wong kum ta yo tau blei upai biang show blei wong me kop ngin ya shna ke menta ban pensisya bangim don kam shu yame tau blei wong to le ke me kwa ban le tau scientist ukuli biang yu blei wong to ngin ya tau briu biang gen sedang shwa mame blei wong yo tau briu yo tau scientist wong oh ka basuk ba pek ngan shna menta ya briu tu dem ha khndo umul shim ya ta khndo ban shna yo briu kan briu blei wong yu ei mi mut le yu hong to scientist wong em ngamut shim ka khndo blei wong em ka tu ka khndo ro de ba thau manga shim ka khndo jume ba sa shna yi to briu jume hang tau dem ka khmat klub ba ruong o plan ka di shisha ka jin sarong chung u kelapan perkhat yu bawat ya ka khndo ru mla ban shna ka khndo ru de ka ba shna blei hende to scientist dang kop yo blei udau scientist ha ka jin sarong udang kop yo blei habanga perkhat ya ka jin pule ka bangi pule mta ka sngi khamtam na ka gospel ngaso ba thik kalong kum tau scientist bau tau farisi usgo hok elade usgo start elade kemut usarong palat u ibeng yau tau nong unong krong khajana namar bayalade duai arsin shitayo bat kum ta ter usarong palat ubeng ni kiwe penban ujisu yaro yau ta unong krong khajana na kata tau ha gospel ngilap shibun ki benta ki bau jisu uyaro ya ki bijem nut ya ki belui ya ki bijem nut khamtam om ya ki basarong na kata dau ko men ko para kane ke jimpang corona ru yo lese kalong ka bau blei kwa ban ai jing hikai yangi bangin long ki bajem nut namar kumu tau scientist but kumu tau farisi ha ka gospel ko ngi pulem ta ka sngi ki briu ha kane ke juk ka menta kila sarong palat namar kumu ong mene ngila la ban shnai ke airplane ngila la ban lei show banai ngila la ban shnai ki ying ki bada ki spa malah ngila song sarong palat yala de ngila klet yau blei bun nap deng junga bat jong pi
ngila don kata kajing sngo bangin don kam shu yau blai henry pek kane kajing pang corona virus ka covid-19 ka bangi ong tin pareng kapelong ayu yangi kapelong bangim long la dau blai don kat bangi kum utau farisi ngisa hakajing kumno hakajing bampoi syakajing sup mensim kajing bampoi syaka beneng amar kata kajing sarong jungi tina mar kata kadau kat bangi dang puson ya kini kajing yetu kana nak gospel ka bangi pule mentakasngi badu nak to story ka bangi tu pang tu scientist ngatarai kamtam ha ka porlen ngihap ban pendem yalade ngihap ban penrit yalade ngihap ban penhapo yalade ngihap ban long ki bajem not rang mangila ban job ya ki kijing jong kane ka partai en yero ayu Jesus Christ Wai komen ko para bagi jingnya junga bajong pi galong mabliang hon nakmat ublay pa badan bor baro to try kinyan ti jong pi na bantan jimin kawai mi balang ko jung o baro kawai a try da ka bor jong kane ga jingnya jing pen yesuk tomat iki pop jungi bato ai bangin long ki bakloi bor ban yamap markeliang ngipan ya kane da ka kerteng jong Jesus Christ u try jungi utrai undon ringkat bat pi ringkat bapero to kentiu yalaki dot not pi kentiu ki shall try to ngene ai ngu yo try kenrat ublei jongi umdi ya upres ukun jong me ulasiu keliang ya ka da ka ba ai ka jingei da shisha upres syam masliang ya ka hendrei ya ka mensim jong ka bandup siu spa ban pen klang ya ka da ka jing ublei tinamar kata rengkat berdiki angel bat kiru khoi ngia ro pendon burom ya me da kabayai ruai bakut you try bakut you blake keep on nek bat bertake it down Dakamurom jo
shisha melong ubukuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro. Namar katangi karpat yame. Do pen kuit pen kentang ye kine ka jing terwa jongi. Da ka bapayo mensim jong me kum ka umjer halor jongki. Bakin dup kalong yengi. Kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ayu badala kamon sngau bha ula padiang ya gajin sha shitom. Ula shim yau kupu. Bada kabai ngu yame. Ula kedia ya u badula ai u halaki sendran u ong. Do shim batobam nakane pi baro. Namar kane kalong kamet jonga. Ya kaban IT na kabenta jong pi. Hagaju karukom endalalaya bam ula shim ya kakuri pada kabai ngu biang yame ula ay kahalaki sendran uong do shim batudi nakane pi baro namar kane kalong kakuri jong kasnam jonga jong kajutang bat mai bat bam jukut ya kaban penmi na kabentai jong pi bat jong ki babun ya kaban map ikipop tule ya kane ban ken mau yanga. Kajing maya jong kajing yed. Namar kata ngi ko pen mentai ka jing yap ka jing mi pat jongu ngi trua hame ko try ok pu jong ka jing im de ka kuri jong ka jing pen em ngi da ai ngu ai dem namar mela nyow yengi ki babit peniang hakmat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngoret ngi karpat yeme bangi baro ki bayo benta ha ka met bat ka snam ukres ngin long ki pen ya tali ka way daw men sim bakoy do kan mau ko try ya ka balang jong me ka balap priang hasat lak perthei bat penjanaya ka ha ka jing ye Rengkat ber Francis ukba bakoi jungi, Father John Madur administrator jungi bat baro kilengdo. Do kan mau lemru ye ki men ki parashin rang bat kentai. Ki balayo thia da ka bakrmen ye ka jingmi pat. Badia baro ki balaklat no ha ka jing isnei jungme. Do pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jungme. Do isnei ngi baro ngi karpat ye me. Knang barengkat bat kamaria thes uti bakoi bikmi jong ublei. U Joseph bakoi ukurim jongka. Ki apostol bakoi Udon bosko bakhoit pat baro kiru khoit ki lapan sngau bahaya me pateng la pateng ngin dub long ki babit banyo bantalem ha kajing im bam jukot bangin yaro pat bendon borom nya me da ukon jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa badon bor ha kajing long ka we jong u men sim bakui baro ka borom mat kajing yaro Junom la junom. Amen. Ini dua kerpang menginyo kejinya da nagane kejimpang. Coronavirus kamtam mengi hari kasi jungi. Menginyo kejinya da nagane kejimpang. Hak partai ini barok away. Kumalah hukum yang ngi donong pen im. Mat ko malahikai ngi da ketin blay nginut ban ong. Ko kpa jongi uba ha beneng kan long ka bakuit kerteng jome. Kan wan ka hima jome. Kan long ka mon jome ha ka kendo kumba ha beneng. To ai hangi menta ka jimbam jongi ka bala ka sngi. Batomap yangi kirengkang jongi. Kumba ngiru ngi map iki balas new yangi. Parwat yalam yangi sya ka jing penshoy. Henry to polite yangi na ka bas new. To pelai yang ngi kerpat ko try nag jing sniu baro ha ka jing sabun jong me to ai jing suk jing sain ha ki sngi jongi knang bat ka jing rap a jing sne jong me ngin like boro na ka pop bat ngin yo jing dan ga jing jar baro
kat bang idang ap kami lenti ka jing karmen bakuit mal ka jing wan pat jong nong pen em jong i o Jesu Christ jong me ka long ka himak jong me ka bol ka burom junom la junom ko try Jesu Christ me ubal ong ki apostol jong me ka jing suk nga i happy ka jing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jong i Andre ka jing ngai jong kabalang jong me but ha ka jing sabon jong me to ai hakai ka jing suk ka jing yatli ka we kat kum kamon jong me ma me uba im basun shar junom la junom ka jing suk try kan don borobor ringkat bat pi tung ina truai ka dak jing suk iwe pan Kokon ng Brod Jong Blay, Mary Kinoy, Kokopatay, Tasnos Navy. Kokon ng Brod Jong Blay, Mary Kinoy, Kokopatay, Tasnos Navy. Kokon ng Brod Jong Blay, Mary Kinoy, Kokopatay, Taajing Suk Yagi. Hakmi ukun lang brol jong ublay hakmi ubakit noy ki pop jong kapartay so kito gi balakot sa kajing kawai jong ukun lang brol ko kendat ngong sum hok ben rung po ying jonga rei suang kien kamen sim jonga kan sakya hi Nama Chris kami siya kajing imbam juga Kadabarjing Rai. Arspa Andrew. Arspa Andrew. Bahalin ki bud yung tribe of Sakiajarlu. Shashilyang duriao kiwan pan kuman pan jingmo. Try shanong ilang me medon tinjingim. Bagingit melong Kristu kuno blay. Day Mosesu all who tried by Jim Sana name. Day upajong aba Aisha punap name. Try shanong in lang me midon tinjim. Bagingit melong Kristu kuno blay. Ngalong pujong kajingin mubawan ganap neng. Jar babang luniw pujaun imjunong. Try shanong inlaid me medon tintingin. Bad ngingit melong Kristu kuno blay. Tejar bawan siyang unong tngan jaw unong tngan ku. Jar bangit hanga shisha unong slang shu. Try shanong inlaid me medon tinjingin. Bad ngingit melong Kristu kuno blay. tungin ya sungu ev Jesu palawan ki donot jongi ulai ti la de na ka benda ka chimpen em jongi ulai ti la de met bat mensim met bat snam na ka benda ka jingkot ki jingkya jongi tungin ya sungu yu penin kerpat yu pondon bor rengkat bat ngi rengkat bat ki bahi ngasem jongi kamtam rengkat begitu ki bapang ki basitom haki hospital haki ying ki sem bikin yono ya ka jingkoj
Jisu palang ba ka snam ba kordor jung u lembah ka cinyap jungu lor keding tena pun pelait ini nak kena ke cimpang ingi scam pun te hengi ta jingker ku baro namar ta kadau ta kena klip mat ngia onglang ngi sungu eme ku try Jisu Ni songo yeme ko try Jisu. ngi ro eme ku try Jisu Ni ro yeme ko try Jisu. ngi eat eme ku try Jisu Ni eat yeme ko try Jisu. ngi shania hame ku try Jisu Ni shania ame ko try Jisu. kaburom hau kupa bad hau kun bad hau mensim bakoin Kumbala long manang kong kulju menja barabor junom la junom. Amen. to ngin ya duai kokpa da kabor jong kene ka sakramen ka bangilayo padiang to ai ka jingmap yang i shimet bar ka jinglong ka wei bar ka jing suk ha ka balang jong me ni pa ne ka ne dau kris utrai jongi Amen. utrai undot ringkat bat pi Rengkat apiro. ublei dan bor baro un kor kuya pi bar ya ka jing temu babha jong pi ukpa ukun balu mensim bakoi Amen. to leit suk kamas kalawai Ni songo yao blay. Adbar San Punreo. San Punreo. Jisu cross pajing is name. Pai ki kma jong me shangam. Shang ko paya mengan kot pa. Na ukun jot la sakman. Tasha mengawan pai Mam Jisu awat kentan Haseng yuding pna anyan ri Pop jonga try to son Kabrom Kaburom Au pa brakun sim khoi kumbala lang ban kong chumta barbol chunom la chunom amen Ko denu bukui tam Jisu to sneingi Kamaria kanoi rap chingi Kristan duai nam cha chungi Agak teng pa sim brakun amen In your Jesus Christ chunom la chunom amen